Te to paralok, sa shisien pat kane ka por nga wan biang sha phi lyngba kane ka YouTube channel ka jong nga. Nga ïohi ïa kawei ka jingpynmih ka rul ka aiñ na ka liang sorkar ban pynduh noh ïa kine ki kali kiba rim. Ki kali kiba rim kiba bun jait bun rukom, ki kali ki don ki kali ar saka, saw saka, ta ter ter. Te na ka liang jong nga, nga sngew ïahap, nga sngewdei ïa kane ka jingong sorkar ban pynduh noh, namar ba ki ong hana ba ka pynmih ki tdem, ki tdem kiba sniew, ki tdem kiba ïong, kiba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah, ki imlang sahlang, kata hot ngi sngew ïahap ïa kata ka jingong jong ka sorkar. Tangba kaba pynlyngngoh ïa nga ka long ba ngam da tip mo ïa kata, ïa kane ka jait kali kaba ju trei ki surok kumto, kane ka roller, kaba ngi ong ka roller, don kiba ong ka engine. Te kiba ïakren paidbah hi ki ong ka roller. Te sorkar pat de kiba kum kine ki ka kheiñ kumno, ka kheiñ kali ne kam kheiñ. Ha kaba nga peit ma nga hi, kane ruh ka dei kali kaba la kham rim, kaba la rim, kaba la slem bha. Te ngim da tip shai ka snem jong ka, ka don kumba katno snem. Te sorkar de kaba kum kine pat de ka kheiñ kumno. Ha kaba nga peit thuh ka tdem ko ka jakhlia bha ne ka jait kali. Te ngam tip ïa ka sorkar pat de ka kan pynduh lane kam pynduh ïa kine pat de, kane te ka dei ka jingkylli, namar ba na ka liang jong ngi kum ki paidbah hi ngi ba tip bha ïa ka rul ka aiñ ba sorkar pynïaid. Te kumta na ka liang jong nga nga shu kwah ban buh ka jingkylli. Ha kaba nga ïohi kane lei kali kaba la rim, kane ka roller, wat ka tanki theh umphniang ruh kam don shuh, la shu buh umphniang ha jrong. Theh umphniang ha jrong. Namar ba kam don tanki shuh. Te kata ka daw ka pyni shai hangne ba kane kali ka la rim bha. Te ngam da tip ïa kata pat de. La ka sorkar ka don kyndon ne em ban teh ïa ba kum kine ki jait kali, namar kine ki ïapher hi jingshisha, namar kim da ïaid ha surok. Kine ki dei ki nongpynbha surok, ki nongpynbha, ki nongpynskhem surok kiba ki kali ki ïaid. Te namar kata ka daw na ka liang jong nga nga shu kwah ban buh ka jingkylli. Wat na ka bynta kine ki kali kiba rim hi, nga ruh kum uwei u nongshong shnong nga sngew ïahap hi ban, ba sorkar ka ong ban pynduh noh ïa ki, namar ki la rim palat, ka dei hi ka jingshisha, namar ba bun ruh ki kali kiba la kham rim ki ju don kot don sla ki ïaid beit kumto ha surok ban pynkhap ngiah kai surok, khamtam ha Shillong lei, te dang peit jingleit jingleit kumto ngi shu lap miet sa kut tang ha block. Te ngim poi shuh shaei shaei. Te namar kata ka daw para nongshong shnong baroh nga tip, ïa tip bha ïa kata. Bad ba ngi ju ïa tyngkhuh hateng hateng, ngi kyrkieh katno katno ruh ngi hap ban ap namar ba ka jingkhap ngiah jong ka surok. Ka sorkar ka la sa ka la pyrshang ban wad lad ban pynheh ïa ka surok kaba ka long kaba eh than haduh katta katta na ka liang ka sorkar ban pynheh pynïar shuh shuh ïa ka surok, khamtam ha nongbah Shillong lei lei. Kam dei ka sorkar kaba suk. Te namar kata ka daw kan kham bha shibun hi ka sorkar ba kan pynduh noh ïa ki kali kiba rim. Kane ka long tang ka jingkylli ka jong nga, lada don kiba tip sngewbha sa comment ha ki comment. La ka sorkar ka don kyndon aiñ ne em, ka kheiñ kali ne ka kheiñ kumno ïa kine ki jait roller, te ngam tip ïa kata. Namar ba ngi te ngi ong ka roller, te ngim tip mo. Ïa kata ka sorkar ka don ruh don aiñ ne em ban pynduh noh ïa ki, ban wanrah pat ïa ki kiba thymmai. Kata ka long ka jingkylli. Te tang kumta, khublei shibun.